Ngi dei ban ai ka jingkyrshan kaba pura ïa une u samla uba kyrteng u Enlang, uba ïeng pyrshah ban leit ai da ka FIR ha Lumdiengjri Police Station. Ha ka jingkren lap lah bad kren khlem nongrim uwei u briew, bad uba la kam ruh ïa lade ba u dei u pandit, uba la tip ruh ïa une u pandit da ka kyrteng kum u Sushil Guru, da kaba u ong ruh ha kawei na ki YouTube channel jong uwei u briew uba ka kyrteng jong u Raghav Sharma, ha kaba utei u pandit u la ong ba ka dang don ka shnong ha Meghalaya ba ki dang ïa kñia bad bam doh briew. Hato ka sorkar Meghalaya kam tip ïa kane ka jingkren lap lah jong utei u pandit bad sngap ne khlem wad ïa u bad kem syndon ïa utei u pandit uba la kren kumba u tip bad ïohi da la ki jong ki khmat ba ka jylla Meghalaya ka dang bam doh briew. Ka sorkar ka dei ban kem bad pynshitom da kaba tyngeh kum ïa kine ki jait briew kiba shu kren tang ban lait jynhaw bad khlem sabut kaba biang. Namar ngi la lap bad ïohsngew man ka por ba ki briew kiba nabar ka jylla kiba mlien ban wan kynnoh wan kynthoh bad kloi bha ban wan pynthoh bria ha rukom ïa ka jylla Meghalaya da ki jingkynthoh kumba ngi shait ïohsngew bad ki kloi bha ruh ban pynjah burom ïa kane ka jylla Meghalaya ha khmat ka pyrthei da kine ki briew kiba khlem tip ei ei wat tang khyndiat ruh ïa ka rukom im ka rukom long jong ngi kiba shong ba sah hangne hapoh ka jylla Meghalaya. Nga kyrpad ïa ka sorkar jylla ba kan kem ne leh ei ei ïa kine ki briew kiba nabar ka jylla ba kin wan muslia nang ang bad khlem tip thikna ïa ka rukom im ki briew jong ngi ha Meghalaya. Sorkar dei ban ai da kaba tyngeh ïa utei u pandit uba la nud ban kren kum kita ki kyntien ban pynpohdor ïa ngi ki nong Meghalaya baroh.